Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, aki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ka jingkuli ka jingseo ka barek, but pila banleg group ban kuli da ka education loan, pila aruban chukola ho number, kandai nyo, sao, san riu pranot, lani, kandai pran riu laisan, arn riwe, kandai pra. Kipat ba ka Southwest Khasi Hills kilalit ban rap plakat ha ka ying sa jong MLA ka Maukerwan uba raniktan lengdo tongkhar ka badan ha Maukerwan ban penbor ya MLA jong ki ba unkren AA halor ka jingdon kam ban penbet thamaya ka reservation policy kilayo ru ban yakren markman ban uba renek ha ka ni ka jing rap plakat jong ki ya ka ba MLA la penshaja nai bahaya ki shaphang ni ka man reservation policy. Hidawaban Pankala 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 reservation policy. Jom isno burom ya kata ni kerpat di biru ki dei bersau kan nama bakane ke dei kasur ke bang ilang perlong ya karali ka arsan drek bang penpar ya kadak ba habangi ladon la jong mong mikmat jongi bagi paiba ki legit bagi burom pi ku mikmat bat kasur jong paiba Southwest kasur spiru ketua ban cuben pau ya kasur ba nya kalian kinong mikmat ki dei ban shim jika kli ya kene benta dei menta kasmi kasulong tang kejing wan ban follow up ya juga kam ban-wan ya kendu namang itip bakidon hayeng kinamar kata kanai gajing wan ya kendu gajungi menta gajing kalongtang gajing budin ya karali ka bangi kwa anak lang jungi ba kum kinong mikmat ke bangi legit coba batsim ya gajing klik na kapta kanai ka mat ka jura ka ba kajai beru kaya kendu menta te ni kamdai ka bangi tong baya barok hipai ba kiniwan kata de bansai hari kesulong tang ba naglan kinalam jok Southwest ke bala pelong kali tos ngisku wa ban penpau akhwat ke burom joki ini sanek ini yo gajing sanek ke ba sai kin mo ten rei ya banta ban suong tang da ka tin rei kempen I ka kam naglan jungi ki paj ba nim so hun su ba su sanek kata ka de ka ka bangi ki paj ba bubun yesmo ten naglan jungi ka sur upaj ba kinong Southwest ikwa ban yo ya ka kular ka basai nonong ikpat jungi badle sila rang yo ya kata ka jubab ka basai na inong ikpat jungi kular ka basai mo inmi nang ni dakang ti ka basai bat ni kloy ban trelang ru bat trelang rang yo ya ka kular ka basai ba inong mi ikpat jungi ban supan sai kandet ni mon hani ban kedu ya nunung ikpat juga political party dan yuan hani ban kedu yo nong mi ikpat jong ka dong ka than jungi jong constituency mo krot I borok koi na kata ka ban ra ya ka kya ka shon jong pajba jong constituency tena ka leng jungi kwa ban yo ya ka kular ka basai bangin sunghun hatu na ka leng pi kumunong mi khamat pi kular sai ban le ai mador halor ka reservation policy ban ruan ra ya ka jing pathmai ka reservation policy badara kidon ki jerwat ku pin tresitom pin ai ka jing kular hangi pajba ba Pinterest hitam bakane kacing yaki ke isu jong kasat benriu kat po sak thong kata ka di kwa jungi naglang yu pajba tela ram bapi ku munong mi khmat jong ka than yu jungi pi aya ko kular ka basai ka baskem naglang jungi kloi ban trelang bat min mi nang ni dagang ti ka bacai cai bata ka burom e pi kata ka di ka jing kwa jing sa jungi naglang jungi ki so jong nak jungi nang Southwest kumno bagin le ngin yaj nang no ngin kran kumno bat pun poi ya ka thong ka jang angnot jik pajba Banwanra ka jing perkelai ka review ka reservation policy. Iskoban ai kublai ya I ba arden rekat berka group ya ke bakila sim ya kene ka jingkit kle ha ka ban me pajba hasurok banikran pajba ai kene tenre gidon hala ka jong ka suthu banagaliang jongi pede ngisim bela ka jong ka bantai ka bagi suthu bakalong ka baron kam bandon ki batre pede napo namar lara baro ngin ya don no tang hasurok lada om don syu kita batre na po lese kanom po syu sei kita kajing angnot jongi kum kajat benreu gidon kata kajing suthu hila yo I kumbak pajba kila pha yang ha assembly maphi pajba nama kurat kila pha yang assembly ngalale ela kajong bentakum MLA ha ka bangalara ya kene
bandra kum ka motion ban yok ban discuss ban kren hapo assembly ban dokumen hadu kata kata ba arden ru ilara ekne kaju haka ba haka karteng ra pipet kala don haka record haka ba mangabat ba arden gilara ekne hapo assembly ban discuss ban kren oi isosi haka ba nakaleng jong speaker shimla ayeng ikalap ban yok ban tai hapo assembly dan ringim shimla kenno ngim shimla ong ban yok lap ban kren haka ta kapor ginam kren shu henry ndala poi ka debate ya ka governor's address ngila yok ban keren ban kaling jonga khila ban pej kirkot po assembly ngala keren bahai kene ngala keren kampunut por ya kane ban ya kiwe kimat ki jura ki ban kam ban keren hakapor ka ban simata ya ka ribet jong governor's address te namar kata ngila keren ya kane ka ban yok ban keren po assembly henry kam simkot tang kata ko ban thu paj ba api bangi ya keren ya kane ka ju kane ka phang lajan man ka arsngi lai sngi ya don meeting la kalong hapo ek parti lan kalian ka sorkar ngaskwa ban pentip yepi ban kalian jonga individually marwai ban UCM daki bon sen ke bangalai kenduk ban keren je i ban penkalai ke resolution policy bat ngasultanat ban itu yepi bos UCM ulah dapti lupa ki eki poin ki banga ngara ban keren kan ban kenduk engan da keren kong kitu ki poin jo pi baranek kitu ki poin jo pi na ngala keren bon sen ulah kan mau lah tibrot ki eki jingkwa jongi ban review ke polisi. Jadi mereka tanam tak kejing tip pajak jong pi, kumba pi pajak baru pi angnut ban wan kejing perkelai ban review ke resolution polisi ngidon kaju katong kaju kajumut. Terus ke syukur pat pi tangan ke wei, tong itu tu nak bagi burom keliang iwei pat. Ya ke baru ngidon lah kejong kejing sempang lah kejong skutu. Tang ke wei ke bangin kemenlang kalau ngil adon kaju katong berkata kalau ngikwa ban perkelai ke resolution polisi. Kata ke kaju katong kata bangin ngidon. Henry kumno bangin yat pede tong ngi yaisha kum bangi let nang ne haslong baro ngimut ban let haslong ni don bong ngangan yat lang baka highway dak bami nang ne na po highway na tayo ston ba kam kroin mar kham nang banyak state ka highway udon bede wong bangala banyak kambha banyak kene surok ke barit mar ka kam lengkot ngan yat bet nang ne kang kam lengkot kam poi kulai ti ka syong hala kal jong ka idea hala ka jong su thu Henry tang kawai ka bangin ban kemen kalong bangin arun ka ju katong berkata kalong bar penkelai kan reservation policy haka bangin don syu pinde syu ban don kano kono kajing atatin ngin yai trade kata ka mersim nyo kajing trelang haka bangin ya kersan lang iwei pat hitep kata kajing sisa baro pi ki balak kam skutu ka politik bahkan ne kadai bandon ka political decision tidak mar kata ngidon haka sarkar hitep hiru bangin dai ka parti ka bakhambon haka bagi dalang wede sokar ngilale la kajong kebenta PUI lang baki kot kubor kla detip bangil arai menta kum kowe oi kadon kijing lenti jong pi le se bamangang nang kren kumbang laju kren haka por election le se kadai kijing lenti jong pi bangan kren bon sin ni kene khilat haki lat patai kubor ne haki pajba bangan kren marwe ringem simlale kata marnga ngasutu kumne baka bahangin di diskus lang kum ka krup bad ngin yat ka kum ka krup kum uwe ubre hadin bangilai ther ngilai tai bha po yang parti baro ngilai lang hak bangidon kata kejing kwa bat PUI hi lembag kot kubor hak baka parti kala de thok wat hak sarkar bandawa bandon ban review ikene ka polisi te kata kadai ka hak ba ngilale la ka banta bagi kweliti hakini ki sisngi asngi ese kan jia kene kejing angnut ka jongi kejing angnut jong baro ki pajba jong kejaj benreu ya kebakan don kata komiti ban yashong ban perkhat ya kene ban review ya kene ka resolution policy tongin simlang kejir kle bang ban ai kublai sibon iki kon samlah pedang jong kat kene kajing knot nakeleng ke jaka ndri om simdon weru samla uban sim ya ka an hala ka jong kakti ban pen kelumar hangno ngada ai kublai sibon iki kon samla jong ka beri hunyo trap haka bang ya ki kene je ki ka jai klam pen kelumar hangno berkene kedai kedak kesin kabupaten i bangil ya keu haji sempang haji sutu amaring sutu bakar kam hadu kata-kata ka suk kasai tongin kwelenti bangin yo aka lengba kajing ya keren lemba ka dialog omdei dak bangin pen kelumar partai lembar ba dak bangin pen kelumar kaden takejing du ya habarok kiliang kadon takejing du sudah badangi pen kelumar bela kawanra no ka kajing hakaling ka loan oda tinga kerpat iki kun samlato ngesim kejir klik bangin sim wei pui kejir klik bangin ola kajing suk kajing sain haka ba PUI ba barok ngisim kia kene kam kum bakalong laki keren kim keren dari pa misi pi kum bakalong mata barok ngisim kia kan thup mangi ki MLA bat ki nongelam ki party leaders PUI barok ki nongelam ki badon bat ngiru
kini ki parti leaders kebadan berngi mutar barok kidan kajuk kuma fidal fi te ka sulong bah ka expression ta ka daw mentar ngin sadon ka parti meeting ha ka bangin yok benekran ya ka kajuk ke subjek ke sang yesong knang ke meeting ka menta teng ai boleh kerpang fi ke bangal ong ki reng ba bagin keren swa bat kini ka sur di pat ba na ka Southwest Hills hading ka tay silong meeting dengan parti hindai kini kajuk ke bagin keren Sekolah ni tu ipa kumba pi bisong kia ngir bisong kialang bad yang dia lang maka juk kasur ni kemit nanti ya ke bagian poi ke thong dak tak jitran nak keleng sarkar berbangir suatu ik urgency kena kerostar lapan sangai ek recruitment dak kot kamdai ke sarkar bah kat bangin padon kerostar in place habban persangai baru ke recruitment te ke sarkar ha usnem arhajar puar ha ke order shipau tarik jumrai me arhajar puar kal habban me ke kerostar kenang ban implement habarok ke department kenang ban nom sange ke jing tungkam tungjam ke ei kata ka rostar kalong piati barok khoj ba kalong ba dei ban maintain ke kum ke jing tho ka reception persi sau phau yo karo sau phau si jantia dei ban maintain thek kum ta te ka jing kalong ba om simlo pentrikam hakini kisan pusnam bar khoj kata ka rostar ba dei kata hiru ka kot ka question idon ki bakli balai bagi lasya ban yakran ban petrikam kena rostar muswa nomor katau juga kot kepala intervene yangi ngim ban sing ngim don koi perkalat sarkar ke bangidon lang hidu tus namru ajar puar hak bangil habban wan ra ka order ndai ka pasal tenap betu iki kalong ba kan komiti ke bangidon menin hak wede bagada rostar hilala ban sim ya ka resolution na kelengan komiti ya ka ban phak sa sarkar ba kadai ban amen karim permit ka OM ka thamai de syuk ketua ka OM ka bami ha sunam ajar puar kaba ong bay ya karostar di ban khen na du basdang na cepat ni puar istrap betu ipi ban keling jongi ngalet himanga ku representative na parti UDP ya ka bangalayok ban ai jengmut rabak menin ka komiti ya ka komiti kala pediang ya kata ban bukum ka resolution menin ban thok sya ka sarkar ba de ban perthamai ya ka to OM de ban rak thamai da ka amen no itu ka OM jong ka sifoterik me ar hajar puar dah keban warak dah OM ke bathamai kaban ong ban sedang mentah om desu on petrikam ia katu ka OM kaba mensua kajing barok kedekan ni baladang ngim manra ladang petrikam ke rostar kumbai don ki ong ba baleng ini diskusi ke rostar ti ladang hun ban nom thungkam thungjam karbong padla petrikam me kane te kadai kin dem diskusi ke biang hi kadai kajing suku thok jongi kamlong te kumtangi kidon kini ki bala over age ki bala ups tang lano ban lek interview no ban lek appear ki exam joki lada mangingi ong bagi persangai syai ka recruitment wantang mentah ke jing mula tu kam tungjam hadu katno ki samla jungi ki layo ot ki layo nam tenga sengo bakalong ke basong ni hadu kata bakat bangi padla ban review ka ni ka policy ka ya ka ni ka reservation policy adles ka rostar ka di banong in place ha ka ba ke jing tu kam tungjam kan ya katkum kita ki hok ya ke ba ki pajba ke di banyo yo i bakum bakalong ya kabala pentrikam hi practically na muswa hantam ke district hakaba 50% ki kam ki lokal ngi senior ngi kumta security district ki kumta kalong kajing mutai shibon ki kun samajing bikin yo rong kam no lang baki di SC ke hair of hair lada ka sarkar ka pentikena bandon kan ka rostar de kata daw bang kren ka rostar warla ke babon ki sutu ba umde shu ban kren kelen jungi sutu pakan nang simpon ila rakan don kata kaji pun beji ka reservation policy kamla banong ba menta la syai ka ski ni ka order habban ya ther habban ya tai kumno ki jing ajing mut ki political party hair kit habban wan kumno kit ajing mut hakaban wan ra ya kata ka review ki ki point ki ban review hakano kelas pan kala kum kita ki babon ba ki jing ya ther ki jing ya tai ka bangin habban ya keren te kan nang simpor de na ta daw iso thu ba karostar de ben petrikam immediately knang ba ka jing tungkam tungjam kan nomlong ka jing persangai ka tungap tungjam de kata ka ban kwa berken dei tam tak interest ke jimtoy jong killer ke jimtoy kun ni pi de ke jimtoy kun jonga ke jimtoy jong kalawai jong ilang barkot ngi syai tu masai gas ngi gane tian mar kata ka question ban ong bagi nom kersan ni kene kamdam ka ngila keren kum pilih i ba pi ong ha marwei ngala keren ha assembly ke badai ka mentai ke ban keren marwei ngala keren marwei tian rei na ka poi pede ya ka ong bang tang na po film tip pagba si kam desu kata pilih i bakum ke parti collectively ngile shong meeting ngile rai ngile keren hi ki press lang ba ka parti meeting ke baidon habo presiden hi ula keren nang tangila thoru sa sarkar ha ko pilih i lang ba kot khubor barok bangila tho sa sarkar tinga kwa pi pin sai bana kaling jongi kum ka tim mari gisu thu ba mantala dangan keren tong bolong marwei kanom poi sei
kum ka tim ngi kwa bangin don bet kajing yatai hapo yo ka grup hapo yo ka tim and then ngin mi sabar kum kaju kasur jo ka tim bar ko we tena kaling jonga ngasai kum sai kasngi bayakane ngala jukran pajba lenter haki mensyua kapot election bat mentar ngapat kanram kadang dai uju hi bat ngan yeng na kam ta ka isu kano ka badon kam hak ta kapor ka banwan lada kadon kano ka step ka badon kam ka bangi i bakalong ka jing mentoy kalong ka jing kui ka jaj benreu ka skwa bani tu pi bangin ngin le kata kano ka step lada kadon kam bangi sim ka step ka badon ka jing mentoy ka bangi ngilong convince baka mentoy kalong ka jing kui ka jaj benreu ngin nom rich ban le kata kano ka skwa pi kata tiga try ngila ya san ngi su thu hi sur ki pajba ka southwest bat khamtam headquarter jo bakalwan hadin bang ada pelong ya karali ka balo hapsan tarik haga kudosi ban kum kadak ban dawa ban pawi ka sur ban dawa na kinomi khmat jong ka district ba kidai ban kan kidai ban sim mardor ya ka jigit kle habade bat ka jigit kala thamai ban persi te hadin bang ila hadin jo ka karali ngila ya khmil ting ila ap ban kaliang jong kinomi khmat ki jong ikin le ai te henrai hadu mentangi kem pat ui kanu ka perlong yang ikin yalam jong kanai ka naga bentang ban mi khmat ya ki pajba jong ka bakurwat kat ki samla be ki long kemeng iwan hang ne mata si ha ka jing ha ka jakasa jong UMLA jongi ban ya kendo i bat pensengau ya kaju kasu ka bangi la dawa bak bilakan ha kaju katuk si blong rali bat habangi wan hang ne si osngau untuk ki ba ki khila kum ki mapi kum ki media person peli osngau i ka e gaji pensai na kaliang jong nom khmat te na kaliang jong iru ngilaban ya ka kam ka ba kum ki nom khmat balajet balade nom khmat jong ka makrot blok away jong konsesi blok away sobha ban sim ya gaji ki kle ba pidai ban pen i dakikam om shu tang dakaktin ban pen i dakikam ba pikersan ya kan reception policy ba pidai ban pen iru hakmat kai pajba jo ka jai bro hakmat ba policy ba pikersan hok sya ya kan reception policy dakaba pen i dakikam om shu tang dakaktin ba ngila pen sneuru ha unomi khmat jongi ba kajing ya ruai sungsit for election ya kata kajing ruai jing ya teli bat ya kata kajing ruai banyak tesong kam don jengmut bane buat tak for election lada mentapat haba kan kajing ya kabakta yukun ya kun samla jai menru phim skap jarja te namar kata ban suya sungsit tang for election kam don jengmut ban penya teli tak for election kam don jengmut sobha menta ra ya kata sim ya kata kum ki rangba ki bangla pun khamti ya kabor baki dai banyak tilang kawai haba kajai bru menta kadawai kajing teli ba dai banwan pun kala ban kala thamai no biang reception policy mata kadaw ngila persngeu bat menta i lapan pauru bandalang jung i in sasim mita ka benta banle bat lapan pauru naklang jung i in sale la ka benta tingi kmelti halo kajing kan kajung i meneba un sale la kajung meta rekat bat ka parti bat mau tingi ngin akfilti kata e ki banjanang ne sakman lada kilale bat kila kerjaan si ngin sa UI je ki kam ki baki pau bat ngiro ngi sa sokmen kare langim UI kanu kabamut ngi las pensngau ru akmat jong UMLA jong iba lada kata ka jing khia ka jong phi kami karisol ka babaha ngin saya kemen hanrai lada kam seiso ai ki jing ki kinum kut kumba kalajia ni singau ban ong ba kajik pasai ke jong I kalong hapadeng mo ngim ong bang ngila sai wil ahun hadu kata-kata kamadai bangi dahun harngi so thu ba ka ai ka ba brief kai bi brief mai I brief ya kai kajing temu jong mai ba ka parti UDP le bro ko te hanrai bang ong bila sohun ka tang imbada sohun hadu kata hari ngi so tenak pada kajing kami